U Trai, kerting jonga kedai Lizavinia, bat ketepik bangan ai bynta kedai syapang ke jingpynkhreh. Berpencang nang rem yang kini ka jingkran jonga na UNS kelendang ka bakat sa berkat ka baar berlai ka baong hakayeng pa jonga dan sibuan ki pudet syang ne dem dakum ta ngalaya thu hapi na bangan sa let no bynkreh ke jaka ya pi andanga la let no bynkreh ya pi ke jaka ngan wan pat bat ngan syemti ya pi haladehi baha ka banga long manga piru pilawan long batna ulukas kelendang ka bakat ar ke dekat ka balai pusan le pedrio ka baong tulang pi ki balapan po ya laki singkai bat baratang ya laki syarat jong pi hiru kumki brio ki baya ap kmi ya ukenra juki lano wan pai na ka jing khawai syakurem baha ka ba ulawan bat ulatiet kin plie kumne ru kani ka dekat ka keren syapaya ka jingpynkhreh bangin long ki bangpan po ya laki singkai ka bamut to be dressed in readiness ya ka jingwan jong U Trai kumbang iyo i ba uji suru pen uju yai pen mau ya laki senran jong u bikin long ki ba yai pynkreh yai syarai bat yai duai ngiru kum ki senran jong tisu ni dei bangin long ki ba yai syarai bat yai duai kumba uji suang ngan let nyo mga bynkreh ke jaka ya pi na ka English ko I am going there to prepare a place for you uji su kiyo siya beneng bynkreh ke jaka ya nga ya pi nongleitkurim jong u nuksa ni siya jo iba haki weddings ru na kalyang jo usin rang ru bynkreh mana kalyang jo ka ketay ru ka bynkreh kanang bakin yo ka wedding ka balong idan uram ba isyong kya bat ka ba idan akot haban don ke jingpynkhreh na baro arliat tinga kwa epi ba pinsyam ya kani ka wedding kum ka jingi tho syang kurem jong kulang berat U Trai let shabening bynkreh ke jaka ka balong eternal ka balong everlasting jingkli yangi kalong hatu ngila bynkreh lada ni ang hoy la bynkreh ke jingkli yangi kalong pi bynkreh ayu hatu pila syarai hatu pila duai hatu pila dab ne em da ko pniang hatu pidan ne em ka personal relationship ba dengan siba khoi ni haban yet bhai na dia yo bangi long kum ki kisan ngot ki thai sati ki ba biet ki bom da pniang ni ban yet bha ban khami bha na mar ha ke jingwan jo bisu ni dan kam hai ki ai bat kham tam ke jing khoi ni dei bingin long ki ba khoi ha ke jing majing pakhat ba ha ka do noi namar hakijing majing perkhat jungi dan sibuan ki ba ni dei ban perkhat bat ki bangin dei hendre takadang ni dei bingin long ki ba ni dei ban long ki ba khoi umbau jisu ang be holy for I am holy ni dei ban long ki ba khoi namar bu jisu ru ulang ba khoi namar haba wan jisu unda wan shao jisu wan shao ya ki nongleitkurim ki ba khoi ki ba thobria takadang ni dei bingin yet bhai la dia ni dei ban pen khoi bhai ka jinglang sing em jungi baro kenang wingin long kita ki nongleitkurim ki bakoi te ban pet kot ya kani man tulie na arti moti ku nang pasago dekat kabar ka bong tu menialap ya kata ka ketien tu yai minat haba dei por habam dei por de tu pen kendo tu sneng tu kentu da ka jingi shaslam baro bat ka jingkai badak ka English ka ong tell people God's message. Be ready at all times. Tell people the things they need to do. Tell them when they are wrong and encourage them. Do these things with great patience and carefully teachings. Tangkini ngan kentu ya pibaro ba pinlong kita ki ba bynkreh bat ya syaraya duai bat bynkreh ha ya la ka jong ka jingem na benta ka jingwan do disu na benta ka bulong blai amen.